em ya kabalan, en em lai kabalan, en em lai kabalan, em lai kabalan, ay ganstang schwananga, en em lai kabalan, en em lai kabalan, em lai kabalan, ay ganstang schwananga, ay borbangan yalam, bangan yalam, ay borbangan yalam, ay borbangan yalam, yaga gergeng kambis, ay borbangan yalam, ay borbangan yalam, ay borbangan yalam, yaga gergeng kambis. Sa isin ay borbangan yalam, ay borbangan yalam, ay borbangan yalam, ay borbangan yalam, yaga gergeng kambis, ay borbangan yalam, ay borbangan yalam, ay borbangan yalam, yaga gergeng kambis. Yarway ko koras mensimbakut, mensimbakut, menku yaga mangan yoban hir charis taupat, amin, menku yaga gunungan yohir charis taupat, ogan syuheno, ogan syuheno, syakari mangai, ogan syuheno, syakari mangai, ngakwa bangas, ai, subadang, ciklen bagan long, julong bangkai.
Jual keras balai pulai ini ruai agak sur jauh jeng duai hingga part memunsim bukuj unwan part sajisin hingga balang jongi unwan part sajisin hagi rusimat unwan part sajisin hagi riba kejaj benriu jongi ini ruai agak sur jauh jeng duai ini ruai kawang wan mensim bukuj hingga don kam Jual keras kepala pusau, ijung lang beri mengelak ini orang.
ter ni dia peteng ke jeseng pak kumni Banyalam ke jeseng demertor i Reverend SL Kongwir ban puli bat duai na i dai Reverend GML Maulat in lum iki jangu bat akapor ba tang lum jangu in yo iki ati ki choir kawai na kabalang nongkaten bat na kabalang Meriau kado iki pen ketang ke jangu nang ta in yo i ka jing ai khublei na kaliang jongka Sinat dan mertor bat na yang jongka balang dari tempat SL Maunai. Ini sayok biang gaji pernah bat hading kata sayok ike cingkren na dari Reverend GC Lendam. Kini kilong program jong nega jeseng bakat du hagan nega senem hagan nega balang mau syut. Yai kublai ke balang lawan ter kipala ayah pernah ngejungi kini ngejung ruai revival dah sisa kalau ngejung kerkun dekat bentar jongi kibawan sih lagi jeseng ke bakat do hakan ngejan mit ke bentar boleh berkui pi kikun sabla tapi nang la ban sekri utrai langba kesap ke pong ke bola ayah pi nak bentar keburam ke jauh ka por kala biang ye sedang no gani ka jeseng ka jongi mara ka sedang ai kumne nyemla kan pen pa ku jing songo yo blai wa penla ki jat ki betlot jing si sin pat bandon ha gani ka ceka ka begentang na ka benta pan song sipor ki jat ki jong trai ban yo ban ye slok pat o ban sngo ye ka sur ka jong o nang ban yo bor ban i phai ne ki sam sla ki jong ki jing ki sam ban nang la ban sakri khampha yau trai ngin ya sedang no ya kan ke seng ka jongi ngin ya ruai ka jing ruai ka ba sispa sipo ka jing ruai ka ba sispa sipo pada din beladap ruai ka jing ruai na sobha pan kerpat yau Reverend GML Maulat pon pen sngau ngi ka jing thok ba khu jong tin ka jong blai bat unya lam ro ngi shau blai ha ka jing ruai kisngi ki por ki ya stat lajan po yartat batrai jisu unwan no shaperthei unwan shau no yaki thei sotti ki bastat panyai pen kre klemman thai dale dei ya yang lang ya ruai ka jerwai ka sispa sipo dekat ka chorus ya stat lajan po yartat Batrai Jesu unwan no shaperte unwan shau no yakite sotiki basta bayai bin krek lemman tagalele alanu men wan kutrai alanu men wan ban pendatin bamilaom alanu men wan kutrai alanu men wan ban shimtino yala kijom kidak kishin trai Jesu ulade Kashong hangi ban bishar bhayaki dak hakasgi haubnai haki klur labu kidak haka jinglong priu man priu hi alanu men wan kutwa ban pendatin bamilaom alanu men wan kutrai alanu men wan ban shimtino yala kijom trai Jesu la kren
Shaima Hakisi Kadul Popkan manbun Jing idrukan man krian Kulok balik Tungin trengin on man tasyu Podang gonya Piyang asa kenda Alanumen wan Kutrai Alanumen wan Ban pendetin Bamila om Alanumen wan Kutrai Alanumen wan Ban Shimtino Yala Gito Tua shua beng seyok benilai hublei ke jing tuai kan pun sengau ki sau teli ki bentana ke ketien ba khuat ke jong blei kila ki bangila ban syam na ke gospel ke jong Markus kelnong ke basan ke dekat ke beningkong haduk ke banriu ka siti upol apostol sikalitia kelnong basan dekat kat riu ka siti upol u apostol syaki Efesas kelnong ke baar dekat beningkong baar bat ke kitab jing penpau kelnong ke balai ke dekat ke bakat kendai bat arpau kitin ke bawang kumne kila poiru sya ciliang ka duriau sya kari kinong kadara habau lami no te na kata kaling kumne ru lawan tan ya u na ki mau jing tep ubriu basyong mensim bom khuit u bajudan kajaka syong sa hapdeng kita ki mau jing tep te omdon mano ru bala ban kum ya u em wat da ki kinjiri Nawa ula jukum jende u daki nar kejat bat daki kinjri Nrei yaki kinjri ula jubtat bat yaki nar kejat ula jupen betat lengkot bat om judon meno ru bala ban penju ya u te klem daput menmet bat mensengi ujudon ha kita ki mau jingtap bat ha ki lumru uda leniar bat uda ot yelede daki mau haba ulo yo ite ya u jisu na jengai ula pet bat ula menedem ya u nrei nga ong api to yaj daw mensim te kumta pin om pendap ya ka jingkwa jong ka do bat ya pi ula pen im haba pilalong ki balayap da ki jing rengkang bat ki pop ha ki ba pila juyat meno kad bakum karukom jong kene ka pertai kad bakum musim ka jing sensar ka suin ka jong kata ka mensim ken ka batre menta hakikun ka jingbom ko ngo kat ye ki ba nga iet nga sneng bat nga sempat to ngau shit hem namar kata bat to kala ka bamut hakmi nga yeng haki jingkang bat nga tiet ladau no ru yo ngau ye ka tien jonga bat un pli kata ka jingkang ngan wan rung hapo ha u bat ngan ye khawai mit lem bat u bat mau lem bat nga ublei un kerku ikini kitien bala pensngau na kitien bakhuat ke jong blei ngin yelai ke jing duai ka buram mat ke jing pendon buram baro ngi da ai samel blei bau pau jong i bah beneng balong trai je ki mat bat ki mensim trai pli jong ka balang bat ke sinat ka jong i yau ba mela yalam ko trai ke ne ke jing seng revival ka bakhat we ke ne ka balang hang ne mau shoot nadu kesngi tho ding bat menin kesngi bat kene kesngi baro chisngi trabi kene kene ke bentak ke bakhadu jong kene ke jing seng ke bakhatwe jong kene ke jing seng revival able nomor katangi daya don kam ni ke jing dor ringkat ke jing pensat bor ke jing pensle ke jong mensim khot ke bor jong me hapdeng jong yu pat lang bala sius pa jong me ubalayawan kene ke ying ke bakentang bangin yo ban syakri ban mane ban pendon buram ya me bat kham tam ko try bangin yo ban syak skor bat yo sngo ke kubor ke tin ke bayam ke jong me leng bau syakri jong me ubamen sepenyeng leng baju kene ke por ke bamenta
try bit mar kata nadu ka basdang jong ni syakri ka ni ka por ida don kam ni ka jing dong lambat ka jing pensat bor ka jong mensim ko jong me ningkong yu moderator jongi baulong no yalam ni ka ni syakri ble ka ni ka por ho ja ble kum juru yakin ong isi menta baro kiban sayo ban pendap hala ki jong ki benta long ba jong ni ka kenta ka ba kentang ka bang yo ban mane bat syakri ya me ko try ida dwai kerpang kam tama ble na kam tau syakri jong me uba mele bet ban penyang ka ni ka jan miet ban ai ka kubor ba im ka tien ka ba khoj ka jong me ida dwai ba man pensle yu do man sem khoj ka bor jong me ken try ba ki e baro ki ba ki sayo ban shot score ban ngap ban yo ngau ka ni ka por ka try kinda long shisha ka jing pen kan mau ka jing kersiu bat ka jing khot yangi ban nang penjanai la de ka jing de bat me ba ki IT la de me ka try knawa shisha ka try ida yai mat ya ka bor man sim jong me ha ka jing ka shimet ka jongi ha ki balang ka jongi ha ki district presbytery ba ka synod hi baro ka we ble try be it mar ka ta lamba ka ni ka por ida yai don kam ni ka jing don kat bat ka jing lam ka pla ka jong ka ti ka don bor ka jong me ka try ba ki ke bagi sa pendap kianom long ka try dang ka bagi pendap akru kum ki briu rei ka don long shisha ble ka ba me shem snob ha ka ba me snob ha e ban yo i bagi khon ki jong me ki trang ki sliang ki wat ya ka khmat ka jong me ko try ha ka ba kum ka ni ka por jong ka jing syakri ka jong me try bit ngangat skamel wan ra kat ni ki men sim ka kordor ha ka ni ka ying ka ba kentang ko try ling ba ka ni ka jan mit kanom long ka ba shu jaring khat ko try rei ka de ka jing pasiao ka jong men sim jong me hi ha ka ba mela kran mela pasiao ko try ha ki khon ki jong me ba kin yo ban ya don ka ni ka lumpong ko try bit bangin yo ban mane ban syakri me bat kham ta bangin mat ka bor men sim jong me ha ka ni ka por jong ka jing syakri ka jong ye me try bit namar ka sim ti ka ni ka por jong ka jing syakri na do ka basang kum ne ko try hado ka bangin penwai ka ni ka jing syakri ba ki ke baro ki bangin pendap awada sya bikin long de ka bor bat ka jingla bikin jabriu ka jongi reai bikin da long shisha ko try ki bang men sim ko ka bor jong me uyo ban ya lam don ringkat lem haki benta baro khnang ba shisha ko try kan long ka ba diang hun hakmat ka khat ka jing snai ka jong me sim try ngi kum ne kum ngi long me long try jong ka kam me tip kham ha iki baro shwa bingin pan haka kerteng ka jong jisu ngi dwai amen. Blai pstor nak benta ka jing penpule apreng jingi nak tien ka jong blai ban ngi ngai ro blai usngau ngap ye ka jing duai ka pen the khet ka jing snai jong om lang ba jong pi ha ka ni ka jan mien ngin poi shkoi ka benta jong ka jing syakri ka jongi bar ka ta ka long bangin yo ban lum no ye ka jing ai ngo bar ka bangin dang lum ye ka jing ai ngo ni don ye ki ni ki kwaya ban pen ngau ko teng jongi ka baneng kong na ka balang nong ka sen bat ka balang bat ka baar ka de na ka balang meryam tekat ba kini ki koyar ki dang ai ka jing ruai ka jong ki ngin yo ban lum ye ka jing ai ngo te shwa ban poi sheta ngin ya ruai ka jing ruai ka ba sispa ar pun yo ka jing ruai ka ba sispa ar pun yo bat hadien bla dep lum ye ka jing ai ye ka jing ai ngo agar pat yo rebran isi marweng pong sadwai pengentang ye ki ko mensim ka jing penthmai ahiar da ka bor ba khrau penduru ka buju syaitan ka jing sniu nangi tolau ya ka ler beneng atrai tu pha yiki nong pop ban pendem angin sngow ka tien ka jong me isnai kan rat ai ngin em ngin ya yang lang ye ruai ni ka jing ruai pat kini ki ko yar ki blong menta kin wan sni shakmat ka wei din ka wei wan ai ya ka jing ruai ka jong ki Ku mensim kajing pentemai ajar dah kabur bakrau penduru kabut usoitan kajing sniu nagi tulau ya kaler neng atrai topa yaginong boban pentim angin sengau
เป็นเกณฑ์ดูยาที่น้องปกเป็นเป้าลากาจิงไอเองอยากกินเมสิมจงยิเมนตาตัวเป็นชายอาตรายบาพาไอยินมากาจิงอีจงมีลำยางีชากาดิกนาเรียนดัดบานกิชากริจงมีพารุเมสิมบันยาเทรตุเดนเกดูยากินองปกเป็นเป้าลากาจิงไอเองอยากกินเมสิมจงกิเมนตาตัวเป็นชายอาตรายบาพาไอยินมากาจิงอีจงมีลำยางีชากาดิกนา ข
ngnya duai nyaingu ya miau blai ubau kupa ujongi ubah meneng namar ki jingkerku ki bakrau ki jong me nakabenta jongi iwei piwei ki kun ki bamame au blai leng baga jing i ka bakrau ka jong me melapa ela ujong kun uba i ujong me u Jesus Christ syakani ka pertai banwan bat ban penim hei yangi ngiaingu ya miau blai ubau kupa ujongi ubah menang namar ba me mes ngau ya ki jing duai ki jongi bat ngengej kamru bahakum kani kapor mes ngau ru yangi habangi khot kerpan ya ka kerteng ka ba im bat ka badon bor ka jong me na ki jing kerku ki bakrau ya ka ba mame au blai melayai pendap melayai the haki jing im ki jongi ki mama lagasngi haki kam ki kti ki jongi ki ba me nala ka jonga khat blai ki jong me mele plelat bangin yo ban trei ban kta ban dap ban biang hagani ka jing im bar ki jing don kam jong ka do kumne da ka men sim jo ka jing sngo ngu Ngiwan ban ai ko pa bi syakakam ka jong me try bi het kini kilong ki jing ai ki beret habanu jor bat ban perkhat ya kata ka jing krau jong ka jing le bhag ya ka ba me mala pendap ha ka jing don kam ka jongi ka ba mala kasngi kum tanga du duai ko pa bi het mioi ya ka wei pa ka wei ka sangti kabalayo ban ai syakakam ka jong me dagamen sim ka jing sngongu khnang bakakam ka jong me ko pa bi kanang yar bat kanang roy nakwai kapor syakwai pan ban ngaduduai ko trai bi babi men kerku nakabenta jong ka wei pa ka wei kabalayo ban ai syakakam ka jong me oi ko trai bi kalaban long ru badon ru ki bom syam lala banai ki don ha pedeng jong jing kendo jing ye syam ki jing janjar ki ba mame hiau blai me tep ye ki bakum kita ngada duai ko trai bi ba me men ker kupat ye ki ba kata ka jing syam jong jing janjar jong jing em ka jong ki ko pa bi men yang hasnda jongki men long ulok ujongki men snau yaki ban men pelat lut yaki men ai haki yaka jing job ru ba ko wei pat kapor ko trai bi het leng ba ka jing kerku bat ka jing kersan bor ka jong me ken la ban ai shikakam ka jong me kerku ko pa bi het ngiduai ru hagri ka janmiet kadai ka janmir ka bakhadu ha ka bangin sayo ko try bi kum ka khasi jain ke presbyterian synod satngi ban khaliap no ya ka jing sang revival ka bakhat wei ha ka balang hang ne ha mau shut ha ka mau shut presbytery ni da duai ko try bi kum ba me malayalam yangi nadu ka basdang menen kami sngi tho ding oi hakasngi ka ba menen bat menta kasngi hi barok wei yang lam kum ju ko pa bi jalo ujong men simo bakhu ujong me ya ka ka por hi ka bangi don ban syakri bat penon buram ya ka kerteng ka batyang tam ka jong me ni duai ro ko trai bi ba men kerkuru ya syakri ba men mala ibet ban penyeng ya u ha ka por pendon kam ya ko ba me melaju pendon kam ko trai bi haki por baro oi ka jing pen kre ka jong ko mubriu toai bakan long ka jing pen janai bat ka ba yang sngo baru hakmat ka jing snai blai ka jong me kerku yang hilang baro badak pen kentang ru yakini ki jing ai
na bangi duai ngi pan ye kini baro tanga kerteng batiang tam kejong trai wenong pini mujongi Jesus Christ. Amen. Ya ngoi ublei nda kabanta kini ki khon samlai ki bei changi nda ka walang nong ka sen bat na ka malang bariaw ki balai ka khubor ka bha ka khubor ka bodon chingkerman leng ba ki surjing bai bat i kentien jong jing ruai ki bala pen sngau hangi ha kani ka por kumle shibon ye phi pro artal li ki ken hon pato bleu nang kar khu ye phiไปพินังละบรรยายสักขี้โอมลังบากิสุรจิรวายนี่ละปอยชกอยกับบันตาจงกจิงชกรีกับจงอีบัดกตากะลองบังินยอยกจิงเครนไอคุบไลมาร์กเลียงนักเลียงจงกสนอดบัดนักเลียงจงกเปาลังเมาชวนเตชวาวันปอยชะตาเงินยารวายกจิงรวายกับชิสปาอารุพรากจิงรวายกับชิสปาอารุพรามันเสียมบักคูอยู่เลยบัดดับได้จริงไอเองเป็นกันโดงาบปอบยองานหาบเสียจริงจัดตัวเป็นเอ็มเป็นทำไมหาดอนูดจงอาชองตัวยาลำนางฮิกายคูนุบเลยงานยอลองบรอตไลตลิกิดขอดบัดก็คอรสก็จะรวยกับชิสปาอารุปราเนินซึมบาคุดอูบเลยเนินซึมบาคุดอูบเลยเนินซึมบาคุดอูบเลยบาดาดาจิงไอเอเป็นกันดูงาบาปอเป็นกันดูงาบาปอเป็นกันดูยกงานหับชาจิงจอนตัวเป็นอิมเป็นเธอไม่หาดอกนูจองงาชองตัวยาลนังฮีกายคุณอูได้งานยอลองเนินซึมบาคุดาเนินซึมบาคุดาเนินซึมบาคุดาวันยาหางาบาเรมเป็นคุดเป็นกันทางโนเป็นคุดเป็นกันทางโนเป็นคุดเป็นกันทางโนตั้งอยู่ในงานยาโรงตัวเป็นอิมเป็นเธอไม่หาดอกนูจองงาชองตัวยาลนังฮีกายคุณอูในงานยอลองเนินซึมบาคุตัวเนินซึมบาคุตัวเนินซึมบาคุตัวดิ่งนาเป็นป่าพาจานเป็นคุดลอยกุมยางาเป็นกุดลอยกุมยางาเป็นกุดลอยกุมยางาเป็นกุบดาชิชาตัวเป็น
ki paranong git kam ki dikhot ki dilikit sakande ka jiseng revival ka bakhat way ki parabang ki bei nakabalang na ni na mausyut rengkat bat ki way ro ki parabang ki bawan sakande ka jisekri yaw blay hagan ki sngi mlap ba song tho kapor kalapoy ya kabangi ingila poy si kabakot artak jong kani kanyi seng revival jongi hangne kabalang mausyut ublay ulay isnay bandar rengkat lembat ngin nado kabasdang jongi seng ban ker khuro yangi hadu kani ka klimat bagi benta baro ki program ki bangilayo banya kren banya peliu jengbot ki kubor nagi khun samlai ki bai banak tin ka jong play ki long shisha ka jingger khu nakabanta jongi kapor kala dai ya ka bangi artat hadin belawai ki ngi yesang ngin mi no nang ne ban lai phai siliki jong ki ying ki sam ki balang ka bangi dan pat kumta ha ki kapor swa bangi khlat nakabalak nang ne la pen bek Badaka liang ke jong sinot ngiyo ika jing ai kublay. Nakabenta jing ilang baro. Bad kerpang nakabenta jong kabalang mausyut. Kabab diang iya ke jing iseng. Hakabaning kong ngasngaw banong bangi penpa ko jing songo yaw blay. Ubala isnay iya kaban don rengkat lembat ngi. Nado bangi ngi wan poy hang ni kabalang mausyut. Ngi kumto kajing long kajing man jogo swing pedang nrai ulai isnai yak ban pelai siliang yau slap pat kaler bangi ngila pandan ka dika balang nado ka bestang hadu ka ni janmit ka benta ban yo ya kajing syakri ka balai dot ila ujong trai parundong penem ujong yu Jesus Christ kai ka bangi dan ban ong kalong ban le tang kajing songo yau trai unong penem jong yu Jesus Christ Ubalale iki kam ke pla nakabenta ban penlong ya kan iki seng revival ka bejop ha kan iki snam arajar arbusau kawai ka jing khublai ka bangadan pen pau kan iki por ka long ru nakabenta ki ni sim benta paro nado ka basdang ki seng ha ga janmi si thoding hadu kan iki por ka benta nganom jer keteng iwe pen rengan syuk kedau pedeng apteng juga di kepor iki nang isim bentai beli sim bentai kumne nga ai khublai na ka bentai ki nong pule duai ki nong duai jing ai ngo ki no yalam jing ruai ki khu ki kwayar ki jongi nado ka basdang hadu ka di chan mit ka benta ki sharman ki bala penya ki jing seng ki ba kerpang ki bentai ki ba pher ki nong ai paper ki nong ai bible study but nemen step hakabalan yo ya kaban ya lek lang hakmat jong blai jing duai revival ai kublai na wata ki nong kren nyai kublai ro na kabenta ki khot pat ki likis ki bala don kabenta na kabenta bandon hakatu ka prayer cell ban duai ban kerpat haublai ban ya lam ban ker khu ka jing sang nyai kublai ron bagi counselor ki bagi presteri ki lapha nak benta pan ai ka ni slok ikito ki bawan pan IT show try hakan ki sngi ka benta da shisha ki ne baro ki bali dan benta ki lalong ki la penlong ki ni sang revival jong ye ka ni snam ka bajon khadu nyai ai kublai ye ka balang hang ne mau shut Kabala pediang ya kan ikanyi seng revival mentakas nam arjar pusau. Ile yo kumto banya wan kmi yawan pek banyo banya slok abad kabalang. Hagini ki benai ki baladak. Ngiyo i ka jing sim kia ka jengki. Ngiyo snow thu ka jing kit klik aba krau ka bagi dan. Nakabenta ban penlong ya ka jing seng revival kumne ka magalong naduk ka besang haduk bawai ka jongka. Nado bangi poi hang ne ka sing tho ding yu i ka jing kemen jong ki para bengai ka khmat ka bu sambriki ka bagi ki pediang yangi hang ne haplau jong ka jing mane shi ki ying ki sem ki jong ki ni la yo ka jing kren pediang
na pastor in charge jong kabalang ngila yo ban rung shi ka ying jong ki para ba ngai ro ki bala pediang yi ka ba command ka ba ngau pha ban khot yang yi shi ka ying ka jong ban shong ban sa na do ka ba sedang ha do ka ba kot jong ka ka ji seng da shisha ka balang kalale ka ba hatam na ka benta ban penlong yi ka ji seng ka ba jong na do na ying ma de hadu apandal banda ka benta jogi para bagai yi ro ngau ban ong bagi lale ko hatam haga pa pediang jangi sigi ying kisam ke chompi pila penbet penbiang pila a yangi ke jinan kam chingi baro ki bangi ni kwa ai pi bakinda ini ka jing sa jangi ying kisam ke chompi da shisha kalau long ka besngau tenat ka ba kemen bangi snow ku bangi shong ni sa lagi jong ying kisam ki jongi na ka benta jong pi ki para bangi bi ka balang baro ngim don telik ngim don gentien ban pen pau ka jing sngongu na ka benta ka jing bha ka jing spun hapa pi pediang ke jing seng ka ai ka bagi don ka long ta ka jing sngongu ka jing sngo i ka bana do ka do nu ba ka musim chong ai ba ni song scamro ba ka jing duai ka jing kermat ki ba ni la yo ba ni duai ba ni slok ka ying ki sem ka chong pi kin kiu so ki jing khet ka jing snai ka chong play ba du play un the ka jing ker kho hagi yeng kisam ki jongpi kubelai shibun na kabanta jo pi baro ji para baganya po changa bala ka bongdai play unang ai pi ki long yeng long sem je ka met ka ba kai ka khia padlang ba ka jingwan jo ka ji seng revival kanang pen klain bor pi be pinang la ban yo bor thamai ban shakri yo trabu na petim jung yusres ban tebe jing sha di saudong ki jung saukun jo pi pat shi wei ki bantaro kum jo idwai ru na kabanta jo ka balang bau blay lang baka ni ka jingwan juga jiseng una ker khu yi pi ki nong sharai ki khot committee balang ki long kbi ki long pa ki khun samla ba ki hep ki barit ro bon ai pi ka min sim ka jing ye ki so tho chu bat kum ka balang pinang khlan ha ka jing shakri yo trai nak wai ka por shakoi pat ka por ngam don sibun ki gentien bat am don tliej ro ban pen pa ka jing sungu na ka benta chong pi tangki ni kintian ye bakendian kublai shibun ki parabangai bat ka balak ne mo hak ne mo shot ublai unang ker khu yi pi ha ka yo ka kot ha ka trai ka ta ka mai ka ji ba pin man ba pinang la ban yo diang bun sha ka jing ker khu no banang ban nyau ri ki opnang so tho ro ban kit ban ba ka kam ko chong kudrat ba ban sakhi o shilter ka jing em ka jong pi te ka por kum ka dak jong ka jing kublai na ka benta jong ka palang nga karpat itu san SL mau nai in sobar pawan sin shakmat dan ai ya ti kamon ka jing kublai ya ka palang lang ba jong e tegat bangadang kublai itu san nga karpat yang git khot kilikit baro bangin sobha badiang le shibon san na ka benta ka jing bha baro ka piale yang ini kita khot kelikis jong siat buat suri museng di Bible boleh ungkur khui pi ungkur khui kerem pe Hindustan ungkur khui ka balang hi bar ko we boleh ka jing sok unyai sa pat pi lambat ka balang hadi pohon bar boleh si pohon pai so haban sha ha kanika por ngayeng na kaliang jongka balang Presbyterian Mausyut ha kajing sisya dang don itemen mesan iba kham rang ba aman yang ha henrai na kadau ba yamda syat da klan ba bat kumta i long yang ha pinhap pan sim ya kan ka benta ban ai khu blai na ka benta kani ka jing seng ri Bible kum di kumba kalong menta pat kumta kum dong serai jong ka balang hi ngahap ban ko ngu ban sim ya kani ka benta ka bading kong ngapen but ya ka jing keren jong i murtor jong i bangi sengo banong bangi aingu yo blai bangi yo ya kamariang kabapiang pha bat
kepas ngotenan bat kepas pengat yang iru bagi yo man pelong ya kan dia kejing seng kam tam ha kan dia sengi ha ti po kamadan ngai kublai ru kumju na berkata ya murtor jengi bapetiat ya kan dia kejing seng ri Bible ki nong kit kam ki pastor jadi khat bat kilikits ki balayawan bansa lembat ngi hakini ki laimit arsngi kum cabalang iyo lesi ki don sibun ki longing longsem ki ba nyemla ban penbiang ya ki don kam ke jong pi la kalong hakabam hakadi lani hakatia kadem but pinsem sibun kijintuna hendrai ngirpat ipi kidekhat bat kilikit kibrisa sitom lembat ngi ba pinbulem na kijintuai nda kabenta ki longying longsem kabalang ba kanang ya sa perang hakiliang maro kajeng kublai ru kolong kerpang na ke bentakin dong ilam jong kesnong ke jong ki belong ki sadar ki skat trisnong but hakaba ki la tresitom ki la trei borba haka bakim la kensu ia ka bormet berkapor ke jongki na ka benta bangin yo ia ka ban pelong ya ka ni ka seng kumni kumba ka kalong but POE kumtu ya ki surok ki ba PPI ru kim patlong ki ba bit ki ba biang keumbam keumdi ru nyengai POE hakilong ying long sen ke jongi tihnrei da ka jinga tresitom lem jongki lingba ki departemen ki baper nadu ka PWD ka PHC ka health department ka police department bat kerpang ke jing kublai ka lecha UDC jong ka Eastern West Kasihil Eastern West Kasihil jongi kaba ula tresitom lem bat ngi na ka benta kini kambaro kabangi long kumni kumba ngi ngilong nang tangi ai kublai ru kumju na ka benta kini ki bana jamir badai trai sendong jong ka sendong jongi iba layarap ban penbit penbiang lem na ka benta kini ki sound system itiar jong ka ding pensawa kaba ngiyo ban pendon kam lemba ka sengi kumni kumba ka kalong bat kumju ru ya ka kun news channel jong ka ding seng samla jong ka KGP Senat semngi kajongi ai kublai ru nomor kata ya teman besan ID nong sik ibala kloiru ban ya don bentalang ha kabang yo ban pelong ya kan dikajing seng hang ni pelau jong king mani bat kumju hang chi kamadan naga benta katu kapandal lembat kitu kisuki kiba yo bansyong kumtu kumba kilong nang tangi ai kubleru ya ki balang ki bahapo jong ka Maushut Presbytery ki balia tresitom lem na kabenta
kajing don kam jungi kabalang belai undang kerku ya baru lai teli ke distrik ki badon haga setri jong ke mausud presbytery paling bakajing trelang jong pi ngengat bakalong kumni kumbakalong haga ni kajing seng ban ngi nguru ban ong haga bakum kini kepor ngi ai kublai kerpang na kabenta kani kajing seng kabang iyo ban penlong kumni kumbangilong kalolong sisa kajing kerku kebakrau na kabenta jongi kabalang bat namar kata sengau banong balai bakajing wan ajong kajing seng ri Bible jong ka KJP Senat sepngi kabak hatway ha kan di kabalang presbyterian masyud kalong kumbang yus ngau nado kajing keren pediang bagadai kesien kebaningkong ba ka balang masyud ka yaban pediang ya kajing seng ki badai ka lebel jong ka KJP Senat bat namar katangi ngau banong kalong sya kajing kerku kabak rau na kabanta jongi bat kerpang na kabanta jong pi ka KJP Senat sepngi ha ka bapilawanra ya ki nongkren ke beper ke belai pren jongi lembaki kubor ki ban long sisa ka jing keseutia na kabanta jongi nyangai ba ublain kerku ya ki benta baro bat hagan ke puar ngi sengau banong ba kum kabalang ngidang benut hi ban ya khlat no Henry kapur kamsya kadon kapur ya ki ai baro kadon kapur bangin ya khlat bar kadon kapur bangin ya syan bat kum tang sengau banong ka bakum kan kapur ba habat mi na kan kabalang ke jengi tu pinken maulem nyingi ha kijing duai ha kabakum kabalang ila ban pentelun bat penyai seperang ya kikam jong kabalang kiblong kekam ke jong kendrat bat kumta ha kan kepor sengau ban ong bapi nadu imbertor kena ketkam ki pastor ke dekat bat ki dikit sahabat pimi na kena kabalang ke jengi bapin mi na kajing sup kajing kemen bau belai un long lem rengkat bat pi ha kilinti yai ki bapi pi yai bapila ban poi suk hala ki jong ki balang ki yeng ki sem ki bapi pi don bat bau belai ru unang kerku ya kajingin kajong hilang baro kat bagi singi kipor keng yai kumta kan kepor kum kabalang isngau bandong bagim don bandong ring sngau bandong kublai sibun na kapta jong pi baro bat hakan kepor ru aswa ba yin semi no andang ni hadin blawai kading seng tibanya kublai lang iwai ru kam sitom bat kumta kum kadak jong kajing kublai lang kajongi kerpat ya ki para pengait jong kabalang kat ke biadon ngin sengubha ba ngin yeng kat ba rang ai ke ti jong ke jing kublai ya imrutor ijongi subha kat ke biadon na kaliang jong kabalang pen pau kadak ba yeng to subha manusia Bila pendap untuk kajing ai kublai bar kaliang mentah ingin yo doi kajing penbana na kaliang juga sendat pan kaliang juga palang dadat ki ejim pembenar na kaliang kesenat kalong ki jeng aingu kabang ya lum na ha ke jesang pa ba baro ha ka jan mit
Thọ điên yo ban lum khát vây hajar news pa sopsan jan mi si sa jan khát lai hajar lai pa sop sao man ta kasni ke seng sipo siteng i lum nyu prajar prospa nyu pun riu ke seng ba sibe siteng silak khát vây hajar news pa propsan kene ke seng ba mentan tu siteng khat san jar khandai pa ar pun nyu haba khain lai ki baro kalong arlak lai pu hajar Nuspa nyo ponyo kini gelong cium dah desibuan. Ni ai ngồi yêu lê nak benda ki ai baro ki wala le bahaya ni nado bengi wan hakan ka palang mau shot hado bengi sami no artat nang ne hadien balawai jok ji seng kumne ni yo ngau no ya ka khmor ka ba khado nau shakriu jong utrai Reverend GC Lendam hakan ka janme ni ai ngoi ublei ubla sobha banar ka lem pastor GC Lendam panai ka met ka ba ka bakia ban la ban poiro no ko bestang segane ke seng re bai bal ka bala ka maushot nak banta ban yo ban shakri yo trai la bat ni bat kham ker pang panai ke slok tin blai ha ke ke chan mit ka banta store Lendam ide yu store jo ka Mairang district bat up store jong ka Mairang pasturi blai lu jupudan kami store na ka por se ka por nak bentawan sayo pai lang jong pat kum ta nyim artatin eru em oblei hak ne jenmit ka mentaro udon ka khubor ban kren hap teng juni nak bentawan ben thai bai bor yangi iwe puai baro store ni IP ka por ka bakaloi ba phin same khubor nak tin ka jong blei ban ni IT ro api na lor ka kren ka tin ka jong blei ban pnya ka ji seng hado ka penwai ye ka ni strong scam oblei ung kur khu langba ke kan tien baro kan ban mi no na ka shin tur ka jong phi ha kan ni ka por de shwa bangin poi shwa bang yo sno khu bon nak tien ka jong blei langba pastor Lendam nyerwai ka jirwai ka ba shi spa pra ka jirwai ka ba shi spa pra pada din la de ruai ka ni ka jirwai pastor in sa shim ya la ka jong ka banta hado bana penwai ya ka ji seng Naturoi benengkan sawa haji mi pat banengkong ki belajit na perthei utrai on wan rong nang taun ya lam no ya ki shagari wa sup kanjai ki yo shat kemen lembat u klamwai baro lai pili gi khot gat wa khoros niang lang yerwai ga sispa ra Onda turai benengkan sawa haji mi pat banengkong Ki belajit na perthei utrai un wan rong Nang ka un ya lam no ya ki shakari basuk kenjai Kin yo chat men hang ta lembat u klem wai Enda jin hot yang akan long Enda jing hot yang akan long Enda jing hot yang akan long Shan det bat utra Jesu ngan lek shong Enda turoi dengkan sawa hanta Jesu un mi pao Hakin osun deng ba pernai un wan shao Ya ki riu ku chong u ban snyat jing men ba jing su un ai Ha ba un wan shao ba ya lam no utrai Ena jing hot yang akan long
loi neng gan sawa hanta bor jing khot gan long la ka jing im marwe hang nu pin shong ka jing hi sha ku trai ru ka la am ha jing kam jong pi tu kan kreno kloi ban ya su ba du hi and the jing kot ya ga gan long and the jing kot ya ga gan long and the jing kot ya ga gan long shan de ba bu try jisu gan lek shong Ini doai. Bakhuj long ka kerteng ka jong me a ublei ubau kpa jong i ubah beneng. Ngi aingu ya me ko blei ko pa. Bamala ya laki khun ya kapor ka baklun ka jakaru ka balai lut bangin mani pendon burom ya ka kerteng ka badan bor ka jong me. Bada shisha kata kajing it kajong meyangi kadang ne scam ko try kenran. Bagita kinam snew jo kajing kerduk pu bakan jam sim jo kaktin kajong me kampat shimlawan lap apa dang ki khun ki jong me. Ngidang yo ya kajing lalu ban rai ki sur jing roya ro ki jong i khamat ka khet kajing snei ki jong me. Kijing tuai, kijing ut, kijing nam, kijong iru akmat jong me au blei. Kam tam e ko blei ko pa. Yo, ban pule, ban syashkor, ban hikai, ban yalam. Nakaktin ka bakhuan bat ba im ka jong me. Ngi ai ngu ya me na ka benta ka nakaktin ka jong me ka balong ka bakamnep. Ban ya ka nu ka walam arliang serti. Dan namar kata tu ai bakanot yang ikut try kenran. Adru jeliu sudah kita non iklan siang kijongi. Bakan ngorno apa belai ya kabas new baro kebangi. Kan ngorno atrai kenran kita sem kejong paman kibla so hangi ikut try. Kaktin kajong me akan sawah pedang jongi kenika janmit apa play. Namar bau syakri ujong me ulong ayu. Dewan num ino apa play. Yang alim ne yangi kotrai. You don't come, ya me. You don't come, ya kaktin kajong me. Ni don't come ya ka. Bahkan walam yangi hami ku Jisu bain. Namar kata ngi duai. Kran atra Jisu. Nyen syashkor melong ublei. Haga kerteng ke badan bor. Kajong try nong penim nong sius pak jongi uji sukres ubau kun ublay. Niduay nipan. Amen. I pastor Kongwir ibalong moderator jongka KGP Sinat Semngi. Ke Pastoral Ministry Department jongka sinot hikan kabla iben Diyo syakri ubarit ubakum mga banbensyat yakani ka kam bangan yalap yakaktiin ka jong ublay hakani ka jing seng revival jong ka sinot sinam arajar arpusaw
ki nongket kam jo ka sinot ki pastor ba ye ki blong ki kpa ki kni ki men ki para ki biat lang ka bri ka jong trai kan ran ujong i ki teman besan ki dukhan ki delegates ka balang motion bat yang hilang baro kat bedan hakan ni ka yeng ka jong trai bat ye kinu ru ke biyo snow ye ka ni ka jing slong da ka tien ka ba khoi ka jong blai ngai kublai ye pi baro ha ka kerteng ka badon bor tam e ka jong trai nong pen im nong siu spa jong i u Jesus Christ ngai ngo de shisha ye blai bakumba imaritori la ong ba ulari ula sumari la usyakri ula pelat yang ana ka jing pang ka jing ma ka jing mesa ka jing sitom bangala kumni ban don ringkan bat kham tam e ban shim ban pendat ye kani ka benta ye ka bla ban shat ye ni ki terpeng ki batelot ki jonga ka burom kalong ye ublai kalong ka janmit jong kani ka jinga seng ka bakat do kani ka jinga seng alam jinga seng revival kani ka senam bon nangi ngilaya than bat ki jingmot je berkhat ki jong hiru le se kila le chela ki yeng ki sam hapadeng ki ba it ki ba thon ki jong henrei kumban chupan kan mau ba bun sin bangalamat ka jing em ka jongaru kumukna balik puli shari dekar ba om dei ki kenta bangidu ya ka kali banlet sayeng de tingkat tang de ki minit ngiladu ya ka namar kata tung ini ai syalang ba kum ki khon ki jong blai ki ba ka jaka trai kam dei ka ni ka sla ka kendo hende ka dei yang abadi pi banlet pai shnong chalo ka ba baneng bangin pentan jeladi bayo ba tang hai minute second indu ya tak kali ban let phai lo ko pa ai ya la ki score ki jong phi namar kata ki donut ki mesim ki jong phi ru shakani ka jing slok ka belengkon nau ne shakri barit jong trai ke baro ka bangan pen snow pedang jong phi kam day da lay ru kabang asu penwandur hi lane kabang asu tho da kajing start kajing tip ka jonga em da lay ru henrei ke baro ngakren da kajing shem hi ka jonga da experience ka jonga but ya kata ngawan ra hakani ka janme namar ngasyam bakadon ka jingale haka jing im ka jongi kum ki khon ki jong blai kat bang idang im akasla chukani ka khendo ki ar bentan ka ktin ka jong blai ka bangal pen song nong rim ya ka jing kren kalong na ka gospel ka kumulukas kalenang bapra dekot arpu san bat kum juru naga gospel kat kum Marcos kelan basan kat panikong depan riu bat niki art li ki bentan naga ketien ka jong plai nan wan ra ya pi art li ki jingale ki bangima ki banga swa ngalaman baban ong ya pi ka ni ka janme na kini ki artli kinuksa na kaktin ka jong play ba u jisu jong pi ulong ubala then my Jesus and your Jesus he can ula gospel kat kamulukas kelenong ka bapra kedekot ke arpu san dikentin kiong kumni
Henry kat ba kinang penyat ling ulayot thia tika eryong kalahyar ha kata kapung bat kaling ka nang dab da ka bat sa bakin yap tikilayawan ha u bat kila kersiw ya u kida ongko kenrat ngilayap ti ulah kendit bat ulah seneng ya kata kalaher bat dia kata kejing at lung ka kumta kilaya jano bat kalalong ka bajay ula ong ti haki hangno kajinget jongpi hangno kajinget jongpi nakani kabenta kaktin ka jong blay kajingale ka baningkong kalong kajingale ka basyabar nangi kamday ka basyapo hindi ka basyabar ka mangisyam sabar jo kajingim ka jongi ngiteb ha yakani kabenta yala ya snow bun sin ru yaka itu sya penkan mau biang yaka cengi tenat ka ketien ka jong blai bahabau tra jisu marke sendan kila let man kieu ta kaling kensan kelawan ke erjong pada pedeng kata ke erjong tra jong yu jisu kris akajing suk mesim ka jong uladam bat ulayot ya atakaling kendan Henry gini kisendan namar kilayo kata ka eryong ka erngit ka jing at lung ka bala itrim syirkai kalawan ka jing syat ting haki hadu bakila pelong yaki bakan kesew yutra kejot kotra memyo ingin sayap mana tak ka jing penkendit ka jong ulah yang bola penjajai kata ke eryong buat ulah keli yaki buat kani kalong ka bakongsan hangno kata ka jinget jongpi hangno kata ka jinget ka jongpi namar lada kilalong ki banget kamdai bandon ka jing artati kumbala da mangaban mapi ngilong ki banget kamdai bandon kajing haratin ha kajing la kajing uterah kamdai bandon namar bunsin kum kini kisenran hingi syam bangilong yaladi ha kajing kajongi bakawan kensan ke eryong yang tip na kanu kada kawan kensan ke jingle ngimtip na kanu kada ban ngi syap tieng ngi arta tieng ngi kulmar jingmun namar kilong ki bawana sabar dei bangalehi mga nga klem lei ndete balei kawan ja kan ka jingja hapadang kilong yeng long sam ki bang ngala syarai ngayo ki ba bet ki ba biang bet ki ba ket ya ka kam ko jong train re hakum kita ke yeng kawan ka jing pang ka jing sitom ka besir kai ka penduk mesim ya ki ha ka jing ka jong aro ngasngo ko mangayan khlem le kandu ka babakla ka madu trai Henry ka jingale ka bakraw kawan ka penpat ka donut ka jong ngala le ayu ko trai bakawan ka ni kawan ja ka yeng pilayan ujor ya la de bikiwe rupim sngow ba ngala le kan nu ka pom ka bakraw ko trai kan rat nrei balai kawan ka jing bom sngow tu ka kam song ka song man ka jong ha balai ukpau longkom ni balai ke kemi ke longkom ni kawan ka jing pan yeng patsam kawan ka jing bom sngow tu jing mut ngila sneng bahaya lagi kon ngila hikai bahaya ki penban unisyu ni wan man kamiet penuet ya ka yeng kan ni ka kon ka ya ka mon ka jong ka
balay ko try kalilong kum ni kawan ja kijing ja ki ba wan mat kijing ting khu bon jan klem le te try ni kan ke eryong ken kawan lap akan ka ling kendat juga jing juga yen jongi dantang udak jengkeli kemadu try dantang ke jeng dom sim dantang ke jeng yam pada nun jeng kulmar jeng mat nyemtep balai kalongkum ni la persangru ngarem ngala theum sepru ngam yonong ngala sumaru ngam yok ya ngala ri khop yala diru ngala jot balai kili wan kum kita ki baro bat kini ki bawan jang ong ya pikim dei na ki daw ki jongi ngangate ba badai hakapor ka banganda ai tilot yu try hakapor badai kini ki snem ki banga ai tilot try pen bandai hakum kata kapor bau setan wengak ya ngah mamla masut ngasem yala di komuni kum kini ki senran ki jong turai ngai kum bau bleu la kentiu yang apan ban ngala saat ki kejat ki jong abang om balai ku trai melek kum ni hakapor ka mga ai tilot ya me penban mesti kalian dekum di terayanga rengatip bamdai ta mga basyam kumta bon piasyam kumta kilong kilong outside or control sabar ki jongi nyemlaban control yaki ngale baru ne yo kalian de kabasniu ngakit ya kakam ko jong try penban ngayo ya ka jikeno no sharai ki jong hiru ki batre shirham ki yo man ka jing saben ki konsamla ki samla ki bawan ban shirham jaga kam try ki sakren ben para samla longkum ta ka jingele ka sabar ngi outside or control nyemla le kalau kum kata ka eryong ha kata ka ling ka basyong gini kisenrat kumbakan job kan tap makaya gi dengan ong yapi deh kum kata ka porken ka om don daw te na kaliang jonga om don daw te na kaliang jong pi rengi ngat ki jinge hakum kata ka porong yapi what you Jesus nomor udan na kaliang juga jing em ka jong pi ngala jan do jikerman ajan gambitar yo blay kajing sngo si kajing pat do not om la ban sngo thu shu ninga ai ngo yo blay ngawan pangasem yo udon pleng hakaling juga jing em ka jong udon pleng hakaling ka jing em ka jong bat dei tang mau nganong yapi apa yang kita ki ru ki belum sabar juga ketika jong pi hendak ki one len shop yapi dei tang u jisu jong pi u badan u ya ka bor banong long pajanjai pelat ya ukun jonga pelat ya ka kun jonga Riu kelipat di kisenan hang no ka don ka jinget ka jong pi ngindam dei namar kata kum ki banget ya balada kanja seka ke iru khamtam ke bangi klem don daw markan wan lapan mod pa ka jing em kristan kalong ka besep wan man
markan wan lap ha ka jing im ka jong phi bat akum ka ta ka por to phen kan mau bu jisu don wali ai ba ka jing ja kan telup je phi kan penduk men sem je phi kan kan mau bu trai don bat dei hakum ka ta ka por ba phen yo i ya ka kti ka jong trai jong phi ka badon bor pat pen sesngo tu ublei ubakumno pi sakri ha kata kapor pen sesngo tu ba pi long ukon jong nu ba pi long ka kon jong nu pat kata ka jing syap tieng kata ka jing arta tien kata ka jing pai do nut kata ka jing bitar kata ka jing sngo si pet lot baro baka jing suk ka jing kemen try kan pendam ya ka jing im ka jong pi utrai jong pi ula ka ba pat kalong ka jing le ka ba po jongi ke gospel ke Markus ke nong ke pesan ke dekat benikong adu ke benriu ke bai pastor pel polis dang ila puli men an pen sngo biang yaki sngo pha ban shash ko kila poiru sa silang ke duriau syakari kinong gadara Aba ulami no ti nakatakaling kumni ru lawantan yo u nakimau jing tep ubriu ba syong men sim bam khoi ba syong men sim bam khoi uba judon nak jaga snam sa hapdeng kita kimau jing tep te omdon manuru balak ban kum yo wat ki kinjri na bala ju khom jende yo u de ki nar kejan bad de ki kinjri hin rei ki kinjri ulaju betan bad ki nar kejan ulaju pen betat lingkot bad ju dan manoru bala ban penju ya u the klem da put men met ban men sngi u ju dan na kita ki mau jing tem bad haki lomru u dalinyal bad u da on yala dir ki mau habau la yo ite yo jisu na jngai ula pet bat ula manidem yo ula pet bat ula manidem yo ubreu ubadon mensir bamkhoi bat andala keli ya ka kerteng jeng ta mensim bamkhoi la ong bangilong pat ba mar ula bun apo uni ubreu Abon mesin mumkoi apa uni ubriu berkaktin ka jong ublay ba batay ula ang ba usyang marway umlaban penju ban menur ki mla penju yu hapdeng ki mau jing tam hakajaka lesi ka bashir khay na ka bentan jongi amdan balaban te lakam yu wat ma ya ladir bapli umla syu bante lakam ya ladir lasyu bante lakam meladi kaktin ka jong blai ngau senai na kabanta ju kong men mit ban mesta ulenyar u ot ru ya ladi badu buri ya ladi sejengai na kemlang salang henrai kat kata ka jing itrem ka jong u kat kata ka jing klan bor ka jong u bawat yaki kenjri ru udah betat lingkot kata ka bor ka jong u jong tau pat ba mesim bodan u henrai tang sio i u jisu jong pi u shu dem kropan mane u dem man mane kat u tau pat ba all he can do is fall before your God and worship him
Klan bor kat ba klan bor do itrim kat ba itrim utau mensem baman raya khmat uji su jonga hakmat uji su jong pi usu dem ban manis im kai ka jingale ka hapo jongi ka balalong pat ba hapo jongi ka balalong pat ba jongi kino kita kikon jongi kipas ngotenat bani songkai langsung bani selok langsung ngayo ibun hasor wadayeng la jongru kisamla kibahayeng kibaot wad ya ladiru nambar kata ka ke bad yalle hapo jongki mano na pedeng jongi badan kata ka mensim ban ya lebej iki bor ki bahalor kata ka authority la hayi ngasem iki kimiki pa la ka imlang salang ya ka snong ka thau ne ha ka bang ru kumju kwa ban ya le persabet don gum kata ka mensim manu na pedeng jongi bakwa banlan no na kanu ka jingkerni henry ngidang sakut ben hapadang kita ki mau jingtap bala thok ki pop ki jongi kadon ka jingkerni kadon ka jing ijli kadon ka jing melian basniu mano na pedeng jongi bangi kwae banlan no ngisgo thuti ba kamlong kani ban chusa hapadang ki mau jingtap kamlong yangi Ni wan sekeman nyemyo ya kebor. Kuaban laj melapat. Manu na pedeng jongi. Kemangi thia ringim jathat. Manu na pedeng jongi. Badan hateng kajing syepting ke bamla pan sngau thu kami na kasuwan lap la kawan lap kajing sngau pre kajing sngau sir kajing syepting yim tip na manu hapeneng jongi badan ya kemensim jaga jing bitar sela persya yanu ngilit tia medu dakata kajing bitar persya yanu Ngikim step lu dah kejuk kemesim juga jing bitar yano manu aku kemesim bakordon pempat sengutu lande pempat yo lese kampat pau api Henry hanga kalapa bangidan pajba apa jongi Nengem sengau tu namar ngila ai kerteng deki way pat yaki. Ngila ai kerteng yaki deki depression. Ngila ai kerteng yaki deki suicidal thoughts. Jing mod pan shim yaka jing yam la jong. Ngi ai kerteng yaki deka heartbreak. Ngi ai kerteng yaki deka jingkerni. Ngi ai kerteng yaki deka pornography. Jing ijli. Ai lut ki kerteng baro lat na upat ba henrengan ong ye pi la da kom kita ki mesim ki la shong hangi tadi mesim u belai na mesim ayu jubah mu pi jubah mu pi la da shong kita ki mesim tadi we di mesim u belai Nyemnang thang ban sumari ki met la jongru. Nyemnang ban sumari ki met la jongru balong ka temple ka jong mesim. Ki samla ka dono jong ka pat lam ta jong pi. Namar pilong kloy ban ayala ka jong ka met ka perthai. Kalam da kan mau si sin ru ba kalong ka temple ka yeng sa jong mesim belai. Wei besong hapo jong pi
Pat ba anda di kiway pan. Kerteng. Wat song shu. Wat song shu hapdeng ki mau jeng tep jeng ki pop ki jong pi ban chu sak do hang tu ban chu penram sai la diang tu. Dan manu ban penram ya pi. Atau pim cingayos ngau ika ketien ke jong blay bakat ka jeng itriam jong tau pat baru nri tang sio i yo jisu jong pi ule kumno udam ban umani wanra geng wanra ya lebih Yesus Kristus batu pen la tau pat ba hapi unum dem ban mani yo jisu atau pen lada pimio ka jing lalut your Jesus can Jisula Jisula lakular hak gospel jong Yohanes sipor propra balada piwan uang kum no try u ru unom la ban keni kentet yaki na ka keti jong na dan ko ki khon ki jong try dan manuru uang hi utrai balaban keni kentet yang nga ya pi na ki keti ki jong kata ka di ka promise ka jingkular jong Jesus dan balaban keni yang ah nak ketih ke jong traya kata ka jing ka eryong ka jing ele ka pop setan ka mesim ele dan bala namar kata ko ki para bengit bai lada don apdeng jongi Pishem yala de ka jingale ka bam day na ka daw ka jong pi. What pet jingay no try na maratok mi to pen chika man ba chika diang wan. Jisu udon na ka liang jong pi. Ula. Lada don na pdeng jong pi. Don ka jingale ka bahapo jong pi. Taki mensim gi bele sha. Wanam pen one so Jisu maru Jisu jong pi ula. Nekwa bingin ya duai lang akan nekapor. Maka program lu ka sya yang i bingin lang mablay ka jing duai. Nekwa bingin ya duai lang. Ngin ya dem ya laki kali ki jong i namar ngangam tip ka ai pialing ba. Ka ai ka jing le ka jong pi. Kaya kata ka pop ka bate sa ya pi ki mau jing tap ngam tip pi tip ublay tip tela da pimlet sha ublay pinlet sha no ki kun samla hod ya le kai Jisu udon ki ai ru ki bakang lat ya pi Jisu ulla Kani kalong ka janmit bengin wan lam yala di Yesus Kristus dengan ong tang yipin dengan lechwaru alilang bana ngene le lang oblay ka jing duai ngene duai ya ngene duai lang oblay ko Yesus Kristus nong penim nong siu spa jongi meyo i oblay yang iku mangingilong ngin buri ayu na me kutray kajingale kababun rukam kawan persai ki kon ki jong me uni upaman klem shong tan uyale yang ibat sngi ban me ban pendum sim yang i ban penyap yang i aboblay Henry yem long jong kene ka perthai nang long jong me penim dia lagi kon lamar kata ublay isne yiki kon samla jisu bait
Namar kem yo yo tau pat ba men sim ubadan haki ko try kenra. Nika janmit kiwan shame mau play. Ngim let shanu ru rangi wan naki slajat ki jong me au play. Tuai botol pat baun dem manin dem sim ya me ko try kenrat pelan lo yangi penem yangi apa play nyendalong ko mangirwai jing tau temai ko try kenrat ki khon ki jong me ai kan long ki nong yo kin ti ko try kenrat hakai hima ko jong me Ayo mensimu jong me un simpat ya ka jaka jong ki wei haka dot ke jong i haka jing em ke jong i ablay walet ai ngin syarem leto ai baling ba ka jing yap ke jong me haka dik pna kalberi ngin yo ya ka jing jong ablay keren ya kinong syarai ya kan janmit ruko try kenrat yo pamangi na paling jong irung ito na paling kejingale kepada sabar kepada hapo henry mangirung in wan hajan jong me pato pelai lo jeng iruko try banginum do jikermen ginum do men sim da lai ru au blai henry ngin yo em jisubain kerku shim yang hilang kikon samla shenrang bat kentai kotrai kenra kibam sngotu kibam yo i ya katersim kejong paman bakal ngam kejengem jongki kom ya kita ruko try kenran ai kabor haki bakin wan shame bakin umredo ki pleng gi mau jengtap ken la lo ya kan janmet haka kerteng ka jome jisu bae kabor ka jong paman kam la yangi namar hakmat jong me iwan ka kerteng ka jong me kanong ka jingjok ka benta jong ni penem yangi kan mau ya ke balang kan mau ya ke sinat ruk kumju abad Jesus isnei yangi Jesus long keburong ini penem ya lagi kong kota kendra tat kenjri pelat em nyanyi ai bikin em kejang em agak kerteng jong Jesus hidupai amen.
กัดบาที่โคนกิจงตรายกิดังดวยนี่รับนี่รวายก็จึงรวายกับบลายสปาหินเรียวแล้วก็ปาดกินองเอลัมเซอร์ไปกินรับลมก็จึงรวายกับบลายสปาหินเรียงรวายก็เซอร์ก็จึงรวายก็จึงกระปาดขมัดอุตรายngajit yu jisu balayam jingkerdu jonga ban pendap unong yalam rumah uhi ban lam yanga seneng sekli ngini ruai tang sisen ruai itu ke jing ruai ngin shim mi ke dekat ke baar kum ke koras banda dep ruai kan di ke jing ruai ngas ngau ba ban kerpat i moderator jangi blas dang kini ke jing seng baro ben kliap ikani ke jing seng de ke ba i ai ke jing duai lingkot ban pelaj ru yang i de ke jing kerku penwai ke jing ruai ke belai spa rio Najid yu jisu balayam jingker du jom ngaban benda unong yalam rumah uhi balam yang asaner syakri
tombaro bahagi. Như vậy cuộc ba cho nhiều vào bên đây nhiều ai ngồi im mê mà mấy ai như cái khu bò các bạn im các bạn ai cái chính cơ men hàng như quay quay bỏ có trai cái bạn hàng đây bát cái bạn pek cái bạn khmi cái bạn ngap rồi cái khu bò có trai hàng cái sắp cái có trai nhiều mà các bạn thấy các bạn đáp cái chính độ chính cơ men cái chính cái lại cái bạn buồn bã có trai cái bạn như xem như cái đùa là cái gì ai begin you iba medan haga jing em chagi haga yeng ga sam haga balangi ko trai ba begin shuwan ngin shu khat me nawan medan hangta ban hi rapi ni ko trai ab lei be ye ka ni ko por ka ba ko don ngi duai ro khmat chong me na ka ta chong ka balang ha ne mau shoot ka bala diang ngi ni ka seng da ka ba kemen ka ba snow pa en da ka ba stan no ka kan mawi ki nong serai ki jangka kan mawi ki khat committee balang ki long keme ki long pa ki samla ba ki khun kan na ki bare ko trai balang ba ka jing wan ju kan ka jing seng kan nang te song lan ka jing it ko trai ki nang khlan ha ka bor ka jing shakri ki jong me ha ka jing shakri me ko trai par kum ju ab lei be e pan ye pan thmai bor ila de do mu sim mo khu jong me ki wai ro yang im ki khat ki diket bat baroj ba wan sin ki jing seng ko trai ngin sami nong ne nang ne ban lei phai sile ki ngi ngi sam ngin shong kali ngin yai ki jat ngin wai men sumar ki ti yai ki ngi paro ko trai bang mi lawan hang ne ka balang ka besuk ka besan ngin mi nang ne wan poi suk sai san ki ngi ngi sam ha ka jing sumar ka jom me kir khui ki benta baro ki bang le yo na do ka besang do ka bekut jo ka jing shakri ka jom me la bang ka jing sangri bai bal ka ni ka balang ko trai ai bagi ai baro kin shong kin sa hakado nod ko sim ji kin thau mai ki mi ko trai ngin mi nang ne ban be yo pro jo ka ji sha jo me ko trai pan long ka jing ko na ka ban ta jo gi wei pa ba da ba wai no jo ka ne ka ji mane ka ji shakri ka ji pendon buro me ki ko trai trai bu jing ai ka ba da biang ka jong trai ku no pen em jong ji sukres ka jing i ba ka jong blai ku pa ku nom ju ko Dekat yes lok kabuhun kabat tiang pentekan besai buan kejong munsim buku. Tu kedi kejingker khu jong wei lai keni isa lembat pi baro. Nado menta bat syaduk at tapak kibong jukut ro. Amen.